office na ka jingeh na une u transformer ba namta la bun bun bnai ym ïoh naduh bnai ba san. To la wan teng tang shi bnai phra u la duh noh. To na bnai phra pat wan buh da ba tang shi sngi ar sngi pat u la duh te. Ngi wan biang ngi shane la wan pat. Wan kynduh pat kin ïa ki MLA. Ki MLA ba ki la ong ap shi ap, ap shi ap. Naduh bnai ba phra haduh mynta bnai ba 10 ruh ym pat ïoh. Ngi la phone, ngi la phone, ngi la kynduh MLA ruh. MLA pat u ong ap shi ap shi sngi ar sngi. Ym sa ïoh, ym sa ïoh. Te na ka shnong pat ngim lah shah shuh re. Ngi phah kin lon ki para shnong kiba don ha ka siang RPGP, ngi phah bynïarap kin wan ïa mih lang ïa shane ban ïa wad ïa u transformer shane. Te nga wan na ka shnong Pyrshang, nga bat kum u secretary shnong Pyrshang. Te nga kyrteng dei Pastian Nongrum. Te ngi wan hangne hapoh office MeECL ban kyrpad ban peit ïa u outpost namar bam sarang ba jan khyllem. Te ka jingwan ïa mih jong ngi na ka shnong Umsning Block Mawkynrew, ngi ba dei ki seng longkmie ba ngi la shem shibun bah ki jingeh hapoh shnong jong ngi. Naduh u bnai ba san haduh u mynta u bnai ba 10 ba ngim ïoh ïa ka jingshai hapoh shnong jong ngi. Nga PHP Mawkynrew Sapir ngi wan ki don ki ne ki shnong Umsning bad shnong Pyrshang ki wan kyrpad ïa ngi ka seng na bynta une u customer uba la duh hapoh Umsning u la bthie ruh na bynta jong une u post ba la sarang hapoh Umsham. Te na ka liang ka unit jong ngi ka pyntip sha nga u president ban ïoh ban wan phah ka jingthoh hangne hapoh office.